Schwabangin Sdang ya ka kubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ka ni ka channel, ban click ya notification bell, pen yo ki kubor na ka jela. Sangut ki MLA jong ka Voice of the People Party kila Sdang ya ka jingshong Kyllain Mangor, khmat ka parking lot ha addtional secretariat da Kaba jai rynkat ka Wan Tuid ki Paidbah.